Ka jingkhlad noh jong i khyllung iba dang kha ha shiteng lynti ha ka por ba ka kmie ka dang mut ban mih na ïing ban leit shapoh hospital ka la poi sha ki shkor jong ka National Commission for Women. Lah ban kdew hangne ba ha ka sngi Saitjaiñ, kata 16 tarik mynta u bnai, ka la don ka jingsahkut kali kaba haduh 3 kynta hapoh Pamphyrnai namar ka jingpynkhwai dohkha ha katei ka jaka. Kawei ka longkmie kaba la mih napoh Nongstoiñ ka la thmu ban leit shapoh hospital ban leit kha ïa i khyllung haduh NEIGRIHMS, hynrei namar ka jingsahkut kali kaba 3 kynta ka la kha noh ïa i khyllung ha shiteng lynti, hynrei ine i khyllung i la khlad noh. Ka Rekha Sharma kaba long ka chairperson jong ka National Commission for Women ka la thoh da ka shithi sha u Chief Secretary jong ka jylla Meghalaya, u Bah D P Wahlang, ban pan ïa ka report kaba pura ha kaba ïadei bad kane ka jingjia. Na ka liang jong ka commission ka la pynpaw ka jingsngewkhia ïa kane ka jingjia lyngba ka jingmih jong ki lad pathai khubor. Bad ka la ai por ïa u Chief Secretary jong ka jylla Meghalaya ban ai ïa ka detail report lane ïa ka report kaba pura bha ha kaba ïadei bad kane ka jingjia hapoh shi taïew.